Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mata jan mit. Shwaban paj ki kubor ngi pet shwai ki mat bakong san. Ke India bat Asian ki don ya ka juk ka jing angnut nak benta ban wan ra ya ka sukasan ka roi ka par ba ka jing bha ka than ong u Vice President Dhankar. Onlet Menteri rang badu kari Modi ha ka jing let balai si linter banyak shim benta ka jing alang ba khat nyau jong ka G20 summit ha Bali. Beliau dukhat ke Parlimen Rakesh Sinha ke kerdap pediang sengobha hasnong kong thong. Bat kutno ke Limpung basau pun real jong ke 100 Drums Wangala Festival. Kikubor ki babnia u Vice President kari India u Jagdeep Dhankar ulaong baka India kabu jingshania bhaya ka Asian badlaong baka longkum upaya bas kem jong kathan ban wanra ka jing yetre lang bat ka sukasan ha ka perthei haba ai jing kren ha ka jing lang bakhat khandai jong ka Asian India Summit have Phnom Penh Cambodia hinin ka sngi u Dhankar uong ka India ka kershan ka jing trekam jong ka Asian ha ka biade bat ka jing wanra ki rukom trekam ha ka Indo Pacific u Vice President ulaong baka jing yade jong ka India bat ka than Southeast Asia nado ki por ba menshwa ha ka liang ki riti dustur ka khayi pateng bat ka jing kieu jong ki breu ka wanra ka nongrim ka baskem ban nang ken tiu shu shu ya ka jing yade wat ha ki ni ki sngi ba menta nado belas dang ya ka jing te lok ha ka por shi hajar khandai spa khandai puar hado menta u hajar ar puar. Menteri rang badu kari Narendra Modi onlet sya Indonesia nado la syai kesngi ha ka jing let balai sngi linter jong u banya shim benta ha ka jing alang jong ka G20 summit ka bakhat nyau ha Bali Indonesia ha ka jing alang jong ka summit kinang alam jong kiri G20 kenyatai sani halor bon kimat jingakren kibakta eka perthei kibiaha bat ka mat breng jong ka jingalang kata recover together recover stronger haba ai jingkren chakilat pathai khubor ha New Delhi mata ka janmit u Foreign Secretary Vinay Mohan Quatra u ong baha ka jingalang ha Bali u Menteri rang badu kari bat kiwe kinongelam jong ki arphautli kiri kenya kren halor kimat kibakirpang bat kibadon ka jingede bat kanika por menta hakasngi ba penkot ya ka jingalang u President ke Indonesia on IT ya ka jingalang ka banlong la shimsnem kata ka G20 presidency sya Menteri rang badu kari u Narendra Modi ka India kan sa shimti pura ban penlong ya ka G20 presidency nadu ka shitarik unopra arhajar arpuar. In a row. Prime Minister will also address and interact with the Indian community and friends of India in Bali at the Indian community reception on the 15th of November. Indian and community and diaspora have a strong presence across Indonesia. Prime Minister would depart Bali on 16th November 2022. Udkot ka ying dorbar tauan ka Parlimen Rakesh Sinha hinin kesngi ula ple pat ba ka kherdop pediang sngobha jong ka snong kong thong ya ka bala jutip da baro kum ka snong ka badon ya ka jingruai yaube banya khot paramaki ya ka ni ka kherdop lashna kum ka dak ban ken mau burom ya unong ya khi lai lui utirot sing bala thau ya ka gade ka kherdop da ka jinga treimon sngobha jong kibriu habakren ha ka jinga lang usin ha ulaong ba ka ni ka de ka sngi sa ken mau na ka benta ka kong thong bat ka ni ka de ka kherdop ka baar ya ka blashna kum shi binta jong ka jing rakhe ya ka amrit mahotsav ula ong ba kinong wan jungok kai ki belet shakte ka snong kinyo ban tip ru shapang kinong ya khi light lut kum utirot sing ula kintu ya ki we ki MP bat MLA ba ki dei ban let shakte ka snong ban wan ra ka jinga jan bat ki breu jong ka ne ka jaka ka Limpung tem ya ki shispa teli ki ksing ne ka 100 Drums Wangala Festival jong kasnem arhajar arpuar kalakot no hnin kasngi hakaba Menteri rang ba ka jilla Meghalaya u Conrad ke sangma ulalong u kongsan bat unumal moment simbut lampang ka ying dorbar tauan ke jilla Assam kum usimbut kongsan ka office trekam jong Menteri rang ba ka jilla Meghalaya kalamang hadu arklur tingka bat la IT ru ya ka check ka balong shipaulak tingka nakabenta bantaw ya ka Limpung Shat Wangala kabalong ru ka Jakab Latip kum ka Achik Heritage Village kasngi balay jong katamasa kalong ka Bakerpang namar kalong ru ka jingrakhe ya ka Sasat Soa la ban kadaw hangni bakani ka Limpung jong ka 100 Drums Wangala kadai ka blapenlong hadien jong ka Ayam Ot jong ki pat riu lum garo ka bakenthup ru ya shibun ki rukom leniam ban aingu ya ka blapen buat pat da katem kaput barwai basiaw
Kumshi benta ban rakhe ya kasngi kirpang ki khanna ni ka Children's Day arhajar arpuar ka 6 Battalion Meghalaya Police Umran Police Training School ringkat bat ka Meghalaya Police Academy kila penlong ya ka program henen kasngi ha ka bladan hadu arspa ngot ki khanna rid. La penlong ya ketika jing rakhe ringkat ka jing trailang bat ka Meghalaya State Legal Services Authority bat ka Faith Foundation Shillong bat ka mat jong ketika jing rakhe kalong back to school safety and security. Kajing temu jong kate kajing rakhe kalong banai men siem yaki khanna baken let school bat pendep ya kapule puthi jong ki banai men siem yaki khanna kibla e no ya kajing pule shiteng por baken let school biang bat pendep ya kajing pule jong ki khnang banla banwanra ya kajing shuk suk jing shngan jong ki khanna la kalong kamet kaphat ka bor perkhat ha ka em lang sa lang kayo ka kot bat kumta ter Ka Assam ka yai beteng banyo khur takma ha Kalimpong yelekai Second North East Olympic Games arhajar arpuar kat hadu balakut jong Kalimpong yelekai ha kasngi balai kat hadu menta ka Assam kalayo hadu khanyau tali kitakma ksiar bat khandai tali kitakmar nong bat ka balatam ya ka jilla Manipur ka balong ka jilla baladu ha Kalimpong North East Olympic bala penlong ha kasnem arhajar khatphra Hakaba menta kate ke jela kadang yo tang khat wei tali kita kemak siar khat ar tali kita kemar rupa bat khat lai tali kita kemar nong ke jela Arunachal Pradesh kawan balai da ka yo nyau tali ki siar henriu tali kita kemar rupa bat sau tali kita kemar nong bat ka Mizoram kalawan basau hakaba ka yo khur sau tali kita kemak siar sau tali kita kemar rupa bat pra tali kita kemar nong ka jela Meghalaya kalabut hadin hakabal kalayo ka wei kita kemak siar san tali kita kemar rupa bat khandai tali kita kemar nong ka Nagaland ru kalayo ka wei kita kemak siar bat sau tali kita kemar nong ka Sikkim kalawan bahnyau hakabalayo lai tali kita kemar rupa bat pra tali kita kemar nong bat buat pat da ka Tripura ka bayo pra tali kita kemar nong mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sui meneng ha Shillong Kajing shit kalong, kat khandai point R degree Celsius, bat kajing kriat kalong, shipo point sau degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong, nyaw pun riyo na kashi spa min step, bat khandai pesan na kashi spa jan meet. Ka sun beneng kan rang bat kala bandon kajing tablo o. Haswa bangin pin kut no ngi pin kamau ye phi baya ka ka khubon na lor ka ba phiyo i ha ki television philar ban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi philar ban pet ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook bat Twitter Shwa ban poi ka pukut jong ka thup khubor hinya pet yang sa shi sien ye ki mat ba kong san Ka India bat Asian kidon kaju kajing angnut na kabenta ban wanra ya kasuk kasan karoy kapar ba kajing bah ka than ong u Vice President Dhankar. Onlet Menteri rang badu kari umodi ha kajing lek balai sngi lenter banya shibenta ha kajing yalang ba khat nyau jong ka G20 summit ha Bali. Peliu dukot ke Parlimen Urakesh Sinha ke kerdop pediang sengobha hasnong kong thong. Kutno ke Limpung basau pun riu jong ke 100 Drums Wangala Festival. Te parlok katung ila poisha ke bekut jong ke tuk kubor jengi minta ke janmiet hadu bende syembiang bat pila syai ke sengi keblei pi barot.